and all of you should support me. I should win back. KHASI Author Society Jowai Unit Henekas ngi kala Rakhe ka Thomas Jones Day ka Bashispa Prapuar ha Thomas Jones Synod College Jowai kum ka jingkan mau buram yukpa ki dak tho KHASI ubelashim ye ka benta ka bakong san banwanra ki dak tho jong ka ktien KHASI kum shi benta jong ka jing Rakhe la penlong ki artli ki program bani mir jingmut halor ka phang usin yang Thomas Jones shaka tho katar daw president ka KHASI Author Society Dr. DRL Nonglai but usin yang Thomas Jones shaka imlang salang daw Reverend HCT Sumer kajing thmu jong kajing Rakhe ka Thomas Jones Day kalong banpen kan mau ki jing sinyang bakong san jong Thomas Jones ha ka banpen wandori ka ktien ka thaliet bar kajing itanat maryang jong ka jaj ban riu senior executive secretary ka KJP Synod mingi u Reverend K Pariat ulalong kom kong san ha ka ringkat kajing dan lang u president KHASI Author Society Dr. DRL Nonglai Principal Thomas Jones Synod College Dr. DG Lingdo Batkiwe Kiwede